Shukor nakaslem jong unongsan Hima. Uwe ubreo ubalatip kum ayadan shanit ula Khlad no hadien ba ulang Nguid arsong ya udrak ubadai udawai MD MA banlat na kajing khandra jong ki Pulit hako zhi kot jong ka Kerala kate ka jingja kala jaha amba ya thot haka si tho dieng haka nutrik ulber arjar apusan haka baki Pulit kate ka than kilas dang ya ka jing khandra hadien ba kila yo jingtep shaphang ka jing pindon kam ya udrak haka te ka than ki he sarkar ki le thuru ba ya ushanit la yo kem batlara ya u Shakozi Kot Medical College haka baki doktor kilarai banle ya ka surgery banweng ya ki dawai ki ba ulang Nguid panban ula Khlad no namar ka jingtre kam state jong ki dawai ki ba ulang Nguid haka ba kila nang pensniu ya ka jinglong jong ka met ka jong u shu ki he sarkar ki le thu baka jing toket kadang ya chakmat bat ban pha ya ka met jong u banle ya ka postmortem haswa ba ushanit un Khlad no ki Pulit ki la pengat mukot duma persya ya u namar ka jingdon ya udrok MDMA